To, kan long mynta, uba bat ïa ka kyrdan u nyngkong, u long bat u juh, 32 kilo 219. The last competition dei 1 kilo 133, 1 kilo 133 gram. Te kiba shapoh lada phi lait por sngewbha wan shim noh. Namar kan sa shu rkhiang ka doh ne. Lada phi lait por sngewbha wan shim. 1 kilo 133 shapoh sngewbha wan shim. Ngin ïoh ban kaweh lama nang ban tip nang lum kata ba ki jingngap. Sngewbha ban wan ha kloi namar ba sngewbha ngin ym shah shuh lada ki wan slem. To ki volunteer sngewbha ban wan ne. Wan lem baroh lai. Ka lama rong saw, ka leit sha ka pung kaba ar, kaba bat ka kyrdan kaba nyngkong, ka jingthiah ka doh dei 2 kilo. 2 kilo 289. 2 kilo 289 jingthiah ka doh. To, peit. Kali nang tu la jan, itu di makan dei lem dei, kalau dei kaweh na. To, kaweh na peit. Ba bat ïa ka kyrdan kaba nyngkong ha ka bynta dei na kane ka pung kaba ar. Na ka pung kaba ar, to la biang. To, u bat ïa ka kyrdan kaba ar, number tiket 918, jingthiah ka doh dei 2 kilo 234. Sama ka ni, ka ni semua. Kata ka point, ka bentip. To, ba bat ïa ka kyrdan kaba lai. Number tiket 974, ka jingthiah ka doh dei 2 kilo 194. To, peit ka leit ka dang stem. To, ka poi rung eh. To, ka kling to ki marjan, ka dei. Hoi ka dei ka. Peit na ka pung kaba lai, ka pung khlieh. Uba bat ïa ka kyrdan kaba lai. Kaba ar ka rung eh. To, la biang to. To, peit ka kyrdan kaba lai, katei ka lama rong stem. Ka leit shatei ka pung khlieh, pung ba lai. Number tiket dei 974, jingthiah ka doh dei 2 kilo 194. To, wan, wan, sa bynyen number. Bisa ya? Ha? 277. 277. To. Number tiket. Number tiket 277. Ka jingthiah ka doh dei 2 kilo 178. Na ka pung kaba ar. Ka leit sha pung ar. To, dei ka lama rong stem. Ka poi shatei sha ka pung kaba lai. Ka dei kyrdan kaba lai hi. To, la biang wan noh. Ka peit sha ka pung kaba ar. To, buh, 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 buh. Buh. Na pung ïu ba? Pung ba lai. Na ka pung ba lai, 1 kilo 927 gram. To, ka. Number tiket ai. Pung banyngkong, eh. Pung banyngkong, eh. San. Kumynsong 5. To ka 245 bad kat, 2 kilo 50 gram. Kata ka laba nongrim na ka pung ba ar. Tai sha ka thap jong katai to, kali nangto la ka dei kawei ka meh riat. To, to, wan noh wan. 50 gram, number tiket 284. Bu. Bu, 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 bu. 290 gram. To. Ka dei 2 kilo 50 gram na ka pung ba nyngkong. Dei na tu la khlieh jong ka pung ba nyngkong. To, wan noh.